da ka minsim jong ka jingso lam ba jinsur minsim men da ka sngi ka arpsau trek uya yong arajar arpsan na kaliang ka kenhun ki nong nyat kali ni ko All India Tourist Swift Association kala let banno senyang da ki ten sop yeng kau ringkat ka song pisa ya ka wei ka long yeng ka badan hapo jong ka sinong nong ba marshilong laban kedo ba ka jinglet banno senyang jong kani ka kenhun hapo ko All India Tourist Swift Association kadai ya ka yeng jong ka kong Brigida Lingdo Marshilong kabadan prangut ki khun na ka sinong nong ba Marshilong Southwest Khasi Hill District bat tang kata ka jinglet jong kiru kadai hadin ba kiloi i ya ka jingduk jingkerdo jong katai ka long yeng wat la kupa jong ka yeng ru udang dan namar kata da kata ka mensim jong ka jing i para brio klem de ken ya ka jinglut kani ka kenhun kala let banno jingerap khnang ba maki kinla ban im ka jing im ka bakaman what happening ka jing shem jing i ni jing jinjar ki balayadon lang ha kani ka sngi kilong na do uba pen kraw boklen kharjaren MDC ka Maukarwat constituency uba cluster Lingdo Marshilong Menteri Shnong Nongba Marshilong uba Rinaldus Wanyang President ka AIT SAM lembat kidekon ni sngo ban pedang sngo baha yapi bat ni sngo ro bangimdon nakliang snong rai ni sngo ban cha age jikit bok ruang yati makane ka mensim la kloi ka jong pi ban kner yala ka jong ka ti kamon ketika diang ka jong pi kum ka association ban yo ban rung ban don ha ka ni ka snong jongi na kam ta ban kner ka ni ka jing isnai ka jing rap na ka ta ka ni ka longying ho ya kana question kadai kerja keberang lung ha keberang tang haki laisnem tam ndrai haki jang perkat jongi kum question hukumno bangin le tak kam isnai jong question syaki longying loksem kibak kam kot ke jing yo kayo kakot bagila sedang ban pawat haki member jong question haki parat lebar jongi nakawai ke sinong syakawai ke sinong ndrai aku bakadu galap akan kesenang member ke jing petip jongi member jongi balik akan kesenang ke akwa wei I rurang ba jong ka sion ilawan hi dalade ban ngawan pek nakling pa syap on pek hi dalade akan ke yin kasam bat lamanjur bang ide ban don ta kamasim ban yarap lem nak ta akan ke yin kasam teng teng balai syubu ku manga matanga ngampu asyu balik muslia le se kata kesenang kabaka senong kala sim ya kejingkit kli ban yarap ya kata kayeng ga baplu namar nga ngasno kumni teng teng la ka senong ka tau ka imlang ka salang lese kanu ko kenhun ka yarap ya ka bejencar ya ka kedu kini ki basya yarap ki bapdiang ya ka tu kejing yarap kilong kelu kilong lajlu kim sya te amrau hanu hanu resibu la nga menta ngandirap ku mundung ikmat lese kum politician teng teng da ka baburong ngai isya te mrauno teng teng la tanga ngalong kubnu kubnu tanga tu ngatim nang syukur ka kubnu tanga mar banga ngala irap mbansi ap kersa na kersa bur ka bur kata ka ke ka bang ngam itenat ka bang ngam kwa bakan nang teng nang ni syakmat dai na kata ka ba mi ki kun hun ki ba kumapi ban mi syakmat ban kit ya ka kya ka shon jo ka imlang ka salang ngasu tenat nomor kata kadai ka ka ulong shwa uman shwa uhika ngajuong balada
pi don ya kani ka kum perkat ka baki longshwa ki manswa ki hikai ngai ba le si an nom don manu le si ubalat le si ubuduk kerdu ban krong le si ban mi na ka snong na ka dong ka tanya repi dei na ka ta ban lat le si na ki bukum kita i don kam ya ka jinge troilang na chumi ka jingjau ka brit ka ka pendap ya ka duriau ka bahe ka jingno seniang jong pi kum ka kan hun le si kum ka asosian le si ngatip ha pi piru pi dang jinjar bahai le diru teng pia kamai pi myo kamai bah le ka ai ka basutna kalong ba pi bu ya ka ngi shakmat pi bu ya ka imlang ka salang shakmat pimbu ya ka nga shakmat dai na kata hak ka step ka bam taru pi ya mi shakmat da ka seniang da usniang u benhai jong pi si tengka artengka si po tengka si spa tengka le si what happening ka jing keduru